Kabang sngohi hapo jungagin kadi ba kawadi kapo ringi panginstang berkat rationally mo pareng rational thinking kata kadi ngidon kam ka training kumno ban berkat rationally rationally kamud ba ngin pet ye ke bang ngidon kamat juni but ngin jurip ngin kin show lingba ka jing jai lingba ka jing ka jing long adakar namal ba pendaong bede menta ke por habun ba kiliang ki jungi ngasusi balong ki kumangilai kan menero ki kenti tan sa ka jing shit sa ka jing klut ka jing shit ram te ting de phia ban pet lu te ki de dengba kita ki khamat ki balong jai namal ba kumuong paring a cool mind does more good. Yes. Namal ba pilong jai ta pila ban pet ki ka baja phem song shit phem long hati bhor to berkat bat pipusan kumno phenya chkama tekani ketika filosofi ke bahpo jingim no piru dimension indai tang hapo kirinsan ba pe nga kwa ban kentu ki samla khamtam e ki di ben long kumta teng so enuk sama anong gari dere teng menta ka ja ke but kum ki laseki nong sok snong trai snong ni dom ni khulut ni ông bà đây ni làm đi bên làm ta đi bên làm ta ni bên sitong ni bên sao ni bên tama hato pila na man le kita ki ba phi kubur hapor pila dan kabor phi sungo kum ka an kam trikam sa phi sungo kum kam dan sa kata constitution kam di syuta kata ka juk ka bangin sule be kabor phi di banyak kin ba ka long ka an berkaan kamdi ka ba suklut be to kaan kani silinter kamdi ka ba sustang hantu spor ka kun to ka to kamdi kaan te nga si om ikibreo ba ngin apswa ken ngin pet kalong kumno hantu ngin sarai teng gibreo pre ki kwa be banyo ibe ya ka to ka jim bisa hantu ban ngi menta ka jing ma ka jong ka to ko komperkan pet men hakani ru kisah penyap kitu ki angut ki ba lese ki dikir runar kiba mul pande kulmar be to kakna we tama ki syara gitu ki pa bohor ki syakti syak haru hinaya ban ngi kani suja si jabat apa ke community jungi ngilong sok set palan tu hanga ka pensai ka jinglong pat bohor jungi ngakwa ki samla ki bapet ikani bakin sumkhia te kata ka kham jinjar ba pin long jai ka kham sup ba phin su song set ba phin su kongu ba kat ba ong ki breu hong tu ba phin pin hiak kaput be yang tu handai phi di bendang ka plan lara phi bo yal di hakaliang no ka sorkar kata ka di ka we banga kwa ban kan tu ibre lara phi berkat ba o di ban long tam berkat balik ka sorkar kampalan le kata kibun bre ong ki susukor ki set kala tamang am thai di tang kata in the pila dana ka suki dai hang tu di pesa poi perkap sang te hapo ngarang di tang uri madan ngakop kumta ngan le kumta na ada ni suki prang astu ba te amlalong la ta hang tu kin katu ka jing set skor ka di tang kata hi ba ki kila ada ben pinsai bet nalu basang ba kimlan ngate ngasi pet be gibreo ngasi ong tu ngis persang am chu ong bakin le long bet nama ba pin chukular kulmar dai hang tu ke mu pa ba udo je commando I false hope kan? I false hope. Nafis nga bigi leader zuni pun mo day. Sungo kumba nikila dan hakabore dala sobrut la. Long Long. Ngilabet. It's not possible. Napi kwa mapiru ban pen urlong. Kindan biki break ba ai case persa kila ni ban persa piru apo ka sokaro. Ki belum sngap lada kam de ka iki ka babel. Kila ru ban ong wa ni yang ngamenta ka hok. Tamba pidi ba stu ru te long kamtame ha politician lada ka di kanunu ka kam ka ba ubreu komen tabli kimle bet mana pa ngimla ban ri we tang ka di ka jong hok nama ka hok ru de ute ulan ong ta ka di ka hok jonga piru pinong ka di ka hok jonga ti kalong complicated kam di ka basuk tama ka ba kongsan ka di ba ngin di ben pet na barok kilian nama lada pia de makaan pinap ngap te barok kilian Kung no pinsuang ba ngahap sa betang kani kalian.
kata ka de ka wei ka bagi brief ngi ki haban soto ki haban sampai baru kiliang hang tugen sarai no finya cekma handai wanum mudur ba ka de bi tang ka ko api buan odlong ngene patai kam na